Kumno paralog paro sashi senpat ngapdeng sngo bhai phi shakani ke channel jonga khasi tarka. Taminta snging nya shet no da uni jynbam da u ruti. Ngala shim u ruti ngala ot kini ki side baro khoj. Da tam u ruti am da nge shet kumno u best bha da nge bamo. Haka karai pada ngalak pen kulit ka ghee sasdi kini ki ruti bangila de ot kumni mo kani kala long tingin ya weng no shwa sapen kulit ka dutsi pela he sa ai lang bad u tu milk powder mo saw shamat ba he saking king bha ha du bakandala rangat bha tu ka dut saperune cardamom khandian ai lang bat ka Shini kabab hi bam thiang kain tambalong nai ai bun ra atang si shamat na shamat la biang hi tadam nang ta saking bha ha du bakandala milai bha mo kani kala long pe kala long kum katuka rabri mo kala arben kala long cream bha tingin saya ta ha uni u bread ubangi la dep sedi ha ruti selek kumba batai mo perlong kublai sibun bapilai pe ikani ke video sngoba like subscribe but share